daki buit bat thamai la penon kam kille no badai na po kari Pakistan ban lumpisa bat ban yo teipat ya ki jaka pala penpra daki sipai kari India hadin katu kat ni brai bakari India kala penjot ya ki jingtei jong ki leno jong ka Pakistan ki kenhun leno menta kila thaulat sadak kawaipat kabuit trekam jong ki kumno ban lumpisa bat ban teipat ya kan network jonggi kat kum ki jingte balayo lum na ki bor sentiat katanat sentiat jong ka Pakistan ka ISI bat ka kenhun leno Jaish-e Muhammad JEM kila persang ban lumpisa lengba ka digital wallet system ka bahe ba haka nyu tarik ubnai me ki sipai India kila penong da ka jinglai bom hapo ka operation sindur haka ba ki thmu ya ki khandai teli ki jaka bala penong tem da ki leno hapo kari Pakistan ka Jaish-e Muhammad JEM ka badon hap Pakistan kala paikmat ki digital wallet ban lumpisa bat kala pensapriang ya ki jingtre kam jongka ban penuna ya ka jingta jongka no ka jingle jongka India ka bakham shakmat hakiktem jongka hasilyang khaput kat kum ki jingte bak kelum lang kat kum naka kot khobor The Economic Times laong bakani ka kenhun kala penkre ya ka plan ka basyongdor hadu lai pun khandai billion ban te ya ki network ka bahe bha jongki ka markas lani ki jaka maneniam daka babut ya ka ju ka rukom ka bashisin laju penon kam daka lashkar I Taiba ka jingtmu ka kentup ban pli hadu laispa khat lai tli ki jaka satmai ban penlong ya ka India ban syam jinge ban budin ya ki kam jongka ya ka ni ka pisa lalum lengba ki digital wallet ki baidei bat ki bahayeng hasem jong nung yalam ka JEM Masud Ashar bat lalap duna ya ka santeli kum kini ki wallet ki badon jingye dai bat kini ka kenhun palasyak hang lengba jong ketika operation ki sipai kari India ki layok ban penpra ya ki tembak kongsan jong ka JEM markas subhanallah rengkat bat sautli ki jaka ai jinghikai markas Bilal markas Abbas Momana Soya bat sargal kila syak penjot haki sipai kari India menta kat kum ki khobor sentiat balak kedau daka India Today ka JEM kelasdang ya ka jingyalap online lengba ka easy pesa ban penmi lai pun khnai phuai billion kat kum ka pisa Pakistan nak benta bantai ya kita ki laispa khat lai teli ki tembat thamai hak leng kari Pakistan